Iroi try ki para muat bagi dear viewers saya sempat ni pediang fish kanika channel haga kerteng jauh Jesus Christ nang paniam bang kuat ban pentip sepi ba ngidan ka ying jing duai hajiau lans nolien bat ngid penduai ki bapang ki basitam bat kham tam ya gitu ki basyak tek merau hagi jinglin basniu ki lak banlong haka jingdi penbuat hagi jing im aurea hagi jinglin ban pet ki film jaklia hagi jing kuslai hagi jing syap ting bat hakanu ka pop ka bapila syak tek merau bat pila sngoduk jing kerman wan ngin penduai pingin ai fi gospel bat pinimat yo Jesus Christ pinyo ka jing lat lut bat pe sedang ban seiso no ya ka ega bau setan lak hati na jing em jong pi belen sedang ban thau thmai ka jing em jong pi thau thmai ka men sim jong pi ka mat bat ki jing mo perkhat ba ka jing em jong pi tengah kwak ban sedang no ini jing kai title ban ai kum ni ka jing seiso kam dai haga jing Kyrkieh Henry haka jing Iaineh ngina puli naka gospel u Yohanes kalau nang bakat san ngi bahang tu Jesus Christ Ukraine bahasa phangka jing Iaineh mo wang ngangalong uding so wan ubashisha mo tinang ta Ukraine wang ru ba utau ba Iaineh hanga un seiso khambun mo utau ba Iaineh hanga un seiso khambun bat utau ba seiso khambun ukpa un prun lani un penkhut mo un penkhut susu ba khanang ba un seiso shibun tengah kwak ban kadan kambang ni khamtam yaki khana samla khamtam gitu ki badang wan saka jing penim mo dan kibriu kiba Kyrkieh palat ban seiso no mentah-mentah hanrei ngami i ba haka ketin jong belai kan long tabat pin i haka natural realm ru haka saudong saukun ru kam judan kata ka ba seiso kumni tebun ki ba Kyrkieh nak kata kadau kim dan ka jing Iaineh ka jing Iaishah Islam kare ka wei ka ba ka jinglong ka karakter ka ba ublei jong iulong bat ka ba uji suru Ukraine ba pin petang nang ni na ki naka perthai saudang saukun pi habala bet yo tu sembai no utu sembai ulat syaka kendau bam dalet sekendau ulat syaka jaka ka badum tliu hap syong tu sembai syabun seiso hap syong ka jaka ka badum tliu hap ai om yu hap yo sngi hap kita bat sibun ki ai bau tu sembai hap ya ki jing ka jaka ka badum ka de ka jaka ka ba badeng ta undala seiso mau undala san andal slap andal eru ki shu na marbelai ula upar udang lung seiso umpat seiso andai podang lung ru ai sbo yu habai yu hab yo asni hatat andala ula klan bor bau sapen mi usala kitu gisok kenda mi ru kilong kumno umno uding pi habau uding ula klan tongan ai ku kumbau Jesus Christ ruang kahima jong belai kalau kum sembai tersu wang mustard seed kitin para Bible parang dari mustard seed tambang ngamtep para Bible kasih gitu sembai tersu wang ba onda ulang sembai tersu baret ndai undala he open mi iki tanat ani syapang Quran syapang uding ngamtep de sembai tersu no ka Bible kasih ka ong tan rei na perkhat bahasa ni ka de uding no undala he upiar lagi tanat bat ki sim ki yok bandri tengan hu mot por bai dang drip 4 la ndai undala he te kum juru hakanika perthai bingi syong ru bon ki kena samla ki kwa amnu ki kwa bet pok ke amdan gajing Iaishah amdan ka takajing kwa banyak yang bagi jing nak kata ada kwa ki ong mentali ki kwa kata ka easy money kata easy money ki kwa pisa Kyrkieh ki bat takada sapoile ki kam sniu sapi jaitu banterai sistem ban Iaishah si kwa bet tangai sapai ban khai ki jingdi penbuat ki mendai namar belai kwa Kyrkieh palat ki
Bat ke ka ba syukur ki palat ka ba syumi pum mi stat ka kloi ba ban hap no long kum tu mo kum ba ong bam tu so ba balai ubala bun palat kiso utanat 4 klan pitanat 4 klan undieng ba 4 klan ba du no sunwan kal eryong la ki no hari ka jingya ini ka jingya syak ka dai ka wei ka karakter jong usok jong mensim ru kran ka kan ka city jong upol syaki galatia ru kran usok jong mensim so wei usok jong mensim dai ka jingya Iaishah aslam ti ka jingya ini ka jingya Iaishah aslam kani ka dan kambha ba ngin sai so bun ki bale ya ka kamu blairu le ministry blairu la pen emiki la kha arsin la pen baptis kila ya ka jinglong senran re kinang mut bah kata ka jinglong senran chule nak pok ya ka syukur ki la syong tu highway jakal si pilat haino i jaka penlong senran la bandai ino ministry ngam nak panong kanu ka ministry ni kanu ka jingya senglang ka ba pilak sedang man san re pikwa palat ban Kyrkieh ban seisok nak humni ka jinglong jong pim 4 trin kaling jinglong jong jong pim 4 trin namar ba syo ban seisok boleh utrin syo ka karakter jengi dan ki jing bitar ki jing pihun ki jing hang ning tai ki bam 4 lak bat pikwa nok ba ka ministry jong pi na ka yu kan chuki nok pok pikwa bagi beri kin itu nok epi kani kam lak ban long bat pin sahab nok chan bat lada pim seisok tu pi jom nak kawai ka jing syakri kawai ka jing syakri pi syakwa bet ya ka basuk pi kwa bet bau tu beri jong blem cubuk keti bet ya pi kani galong ka babakla cubuk keti pi kan tut kata ka anointing bat pinlet ministry kata kam dai kam lak ban long ka anointing kata ka jing penslet kawan ka dai haba pi syong haki kejap jong Jesus Christ pi syong pi puli ka ketin jong blem mit labat sngi kumbawang Jesus Christ utau ba Iaineh banle ya ka ketin jong mut pidai ban Iaineh banle ya ka ketin ka jong ublai daki post nam la banong mdai tang si snam arsnam lagi post nam aba pia i jing tanju ki ba aba teng pi sngo kum ban i no ya ka ga ba ublai la ai la ben shat fi da ka ba buram no ikini kena sam lai ko banong fi ublai ula pendem yang Allah say na do musyan rai habang ale ka ministry ka dai ka bal aslam kani ka ba pa ni ka dai ka ba dangshan andrai ngarang ya hang ni ha ka jinya ko kumu senran jong Jesus Christ ka dai ka bal aslam ba dan gipor ki banga du jingkerman dan gipor ki banga sngo kumban ino ro dan gipor ki jingya ki ba ring aingu yu blai bau ai au tu mensim khut cha bau ai mensim khut ban Iaineh ai pada gijing kam dai ga wasuk bang sedang song tu bang am fokus syuk syah ka jing saiso am fokus syuk mata ndale kan ya kam blai am fokus ra kat no mut ki beri ki wan kat no am perkhat kata ring perkhat hatu ngale ne am ya kamon jung blai hatu nga Iaineh ne bau Jesus Christ kata kala bah pala namar pol wong manu ba ai u Apolos wai Paul bat nani kita ki bagi you ndrai mano ba ai ka jing saiso ure ublai tengam dak khuslai tan kata ka jing saiso ndrai ngam namar wong blai wat khuslai ndrai ka ai ka bang concentrate kai bang fokus ngasutu tinjong blai kai ka fokus bandan haki kejap jong Jesus Christ banum le pa shu syakapop ban iet ban puli tinjong blai dei hang ta habangi Iaineh au Jesus Christ sim sapen saiso ini ngam dan kamban Kyrkieh dan kamban le ban manipuliat mau beri ka ban manipuliat kumni umtai dan kamban kajing dan kam kalong bangin Iaineh au Jesus Christ ngam ngim dei ban dan ka competitive spirit ru bau tu dan ka ministry ke bahe tu ngar ngade ban le tu katu kam dei katu kawan ra ya ka jing bisni kawan ra ya ka jealousy hari dengi Iaineh au Jesus Christ laong bau sapen saiso ma la tau te kalong supernatural banlong saiso blai la thangi bingin saiso la rangi but kita kamat simpor si pau ar pausnam halai jong ni jaka bingin saiso de yang takan bingin kemen ngim dei banya pet yeno ngim dei banya compete what akan ni ka apply ru ya ka baterai ha ka bakenja do ru let's see pitrai kanu ka kam concentrate bet hai tu ai bau blai la ai Iaineh pilak ban syam ki jing tang pilak ban
dan ki jing sha len share ma ki jing du nong ki re ha to aprang kita ki jing du nong aprang ki jing len share pi Iaineh ne bang ai kan ka jing Iaineh bau blai ha bau bel suki utei suki kas kham bat kam khalam shu hare ka tu ka basu mi pok ka tu ka basu shong shit chipor kloi ban khalam no pinumi issue kila ja no dengan ada kerpat ikham tam ikhna samla kibale ya ka kam jong blai kan mau bau blai penyak soi kiri klau syaban ai rikanan ya ki khun Israel habya kiri klau bat hari klau ubun ki bakalan no ki bun ki bau blai syams ngobha hari dai tang ki ukalap bat Joshua tang khendet ki baya apa nang ki jing ki ba fokus am ha ka jing sai so ki ba fokus au Jesus Christ fi fokus kumno ban ko ngo ikhtin jong ban dan ka jing dai jong bat kau boleh unang tahu kan ika karakter. Fika jing sai so ka jing le ki kamba ni ki klam ka karakter pihak no. Le si pila dan ka bor ban pen kia i bapang pila be ki men sim baman pila krem ni ki telit batmai. Hendak ba kam dan ka jing Iaineh afi. Kita ki mentoy nong pin kam dan ka karakter, kam dan ka Christ centered karakter na kata ka jing ban fokus au Jesus Christ. Tetapi kelan no tang sipang bat ki ja no tak ki wan siki jing sang ru kiong hikai kini kita ngingim dan kini jing hikai walat khuslai sin ada pimdan kita ki jing hikai ki ba ayu syong haki kejap jamu Jesus Christ se balai pi kwa ban spoon fat ba pi ban shu ai ba pi shu kwa ban ra ni unang Iaiap ni unang hikai pentian ba sintur tapi sak khelung sa sak khelung sa bat pinum kiu kajing kiu jong pi kajing sesok kadai haba pis dang haba pilak mat tu Chris ki nong yalam jong pi kila Arab fi ban penbek mesim baman ban penbaptis fi ban fin ki bu kti fin yok priang mesim khut kila ai kat tu kan ni ka ktien jong blai sak ai pat ka ba pidang kwa da pila khamsan san pila dayam ban le no ban pen sitam yaldi ban syong haki kejap jong Jesus Christ Paul wang umnu wang haka city Philippi wang walk out your own salvation with fear and trembling haka ktin kasi yong to try pendat no ya kata ka jing penem jo pi da ka ba syap tin mo ba syap tin de ka jing syap tin ko tempan bada ka ba khnyu mo badai ublai ubat try fi it is God who is working through ni ban try simat ni ban try ni ban kwa ban syong su pentian samat ban nara pimpat smau tu ya no ka ktin jong blai syong se wat Kyrkieh ban Google search wat Kyrkieh than ban kali na non re syong ha ki kejat jong Jesus Christ ong try pen pau kan ni syong ha ki jing duai let ki jing jiwai sha jing it ublai pen pau fi ba ka ga ba pen pau ublai fi kalong first hand kam dai second hand ka ga ba Quran ya pi nang ni na YouTube kalau along second hand information mereka ga ba piyo na umen sim bakut ka ga ba piyo ka revelation umen sim bakut na tinjong blai kalong first hand bat ka tai ya pi bat pilak ban ai ka jing hikai hiwei ngomong bangim dan kami hinong hikai ndai tang ngaong ngan yai ban yang hene dan ki kena samla kwa palat ban shu compare no ngim dan kan hang ni ngim dan hang tai hang no haki jing syakriru pai sedang compare ong ta ka kawan ra ya ka jing jai tu fi kwa pin shu spoon fat pi pat na kawai bat kitu kimlong e hadir ngasai i ba kimlong e namar dan ka jing Iaineh dan kam baban Iaineh hai barit dan kam ban Iaineh hai barit hai nu kam dan kam ban Iaineh hai barit andala dai ka por boleh ula i ka jinglong jong pi dan pat long ka jinglong pi wat kwa ban sukiu pok namar boleh kita peng jong pi ka empat klan ka jinglong mesim pi wat klan bun so pihak no spo kawan ka jing sarong bat hanta pihak no tika dan kam ya kan ka jing Iaineh kadan kam ya ka jinglong jong Jesus Christ ban Iaineh aga ktin bo blai Quran ban Iaineh apa ki jing ma hagi jing tenjuk kan ma kin wan bat ki jing tenjuk laong ktin jong blai laong situ juga waktu kemen tu syak kemen pi apa kita ki jing be pi kendo katakan wan ra ka jingat kan pen kraw ka jingat ka jing kalak ban long lengba ka yok ka kot ka pisah pilan ka jing kalak ban long lengba pi kendo lengba ka yeng ka sam bagi sung tu pi dei banyak jing ngata ong kum sunran dei banyak jing ni nya duai pi ni nya syarai pi nya syakrin rei pi dal di pihak syong ni kejap jong Jesus rei kum ta pi nom la ban long tau sunran wa seiso
Thì dan kam hot, dan kam bau bleu ai ka bor pi pilak man pen kyak i bapang be ki men sim baman duai ki brio. Hari kam kut tang tan rei ka dan kam ru bantai ya kata ka karakter ya kata ka jinglong ka bakan jam sim ka jing Iaishah salam ka jing jam not ka jing iet. Ha? Ka bor halor la dia. Kita ki dan kam baro. Tinam ta ka buram jong blai nanget bakan ka jing keran jong akan dapen syai fi ki jing perkat kan pen ki no epi ban long ban Iaishah ban sedang ban ki ban duai ban syarai ka jing ini kawan apa pi long consistent pi long pi man ka po pi dan ka discipline ka jing penlian ban duai ho blai ban Iaishah ngalai dan ki kena samla sisa ki ba Iaineh sisa hoi kim dadan kata ka ketin ban keren kim da keren YouTube pun da keren rei ngal observe tentang apet badan kena samla ki ba ha apa dan ka jing pang jong ki bala ki dang ya fight ki battle dengan iki dan ki ya fight aka jing duai ki Iaineh ban wan si jing duai ki Iaineh ban duai yang ki Iaineh ban duai keren telit ki Iaineh ba mentang iu ki dan ka breakthrough ni orang try si su memang pet je ka ba sabar pet je ka ba briu le sapo mensupet tang na ki selam hari pet je ka jing Iaineh menta tau samla la dan ka jing duai la ban ai ki bairu namar blai ula experience el dia pi ka jing sai sok kawan nak experience ya bau ya ki jing nar menteng aku perkhat pi ada kumnum jam su kumnu yu perkhat rei blai utrei upat ai ka jing khia tun rei ka jing khia u ka simpor ban rei ha padang kata ka jing pangru duai padang kita ki jing ban kiamat duai ngai u de ba syong ba khlan ba ban duai syong ki kejap jong Jesus Christ we are ro puli ketinjong blai mentau la yo breakthrough ya ro try ban nganget bong sapenan kam bau blai ni mentau 4 pau dang buri blai ya ro try wat syukwa tangki slan lor mereka dan uso na menta ka buram jong try ya ro try